Ngapediang saupai pi kilong kemi kilong pa ki kun samla sirang bat kentai hang ne po kari bekejat meriu nyau trap ke jongi. Mentah kasi ngawan ra pi ya kejing ya tai kejing ya keren habaya dei bat ka politics. Ka politics ka ban saji hapo ka jela ka politics ka ban saji hapo kejat meriu ke jongi bat ngala banong baka dei spesifik ya kejat meriu ke jongi namar bakan sadon ka by election MP jong ka Lok Sabha nang ni nepo ka Shillong parliamentary seat. Te menta hang ni ngidon ya i doktor bat scam marbo bat ngidon ru ya i doktor DRL Nonglite. Te baru kini kidai ki para baya nep jabing kidai ki para baya nila batong kita ki kraw perkat nang ni nepo ka jaj mriu. Baru arngut kidai kita ki profesor napo ka school ba Nehu ka Northeastern Hill University. Ngan batai happy hang ni i doktor DRL Nonglite idai i profesor hapo ka Khasi department jong ka Northeastern Hill University. Ka school ba hapo ka jela Meghalaya ka jongi lani hapo ka jela Northeast. But i doktor bat scam marbo idai i doktor lani i profesor jong ka political science lani jong ka politics. Ka jingya kun menta kalong hapdang u doktor jong ka politics but u doktor jong ki tin Khasi. Te ki pat ba hang ni yano pinjit but yano pin pai khamat menta ka kenti na kaliang jong pi yang ngai ba pin sa ai ha ki comment section ki jong pi ban pen pau ya kata ka mandate jong upat ba nang ni nepok ka Shillong parliamentary seat hapdang kini ki arngut ki rat ba ke jing ya kun ngila ban ong ke jing ya kun ka ba ibang namar ba kidai ki para baya nep jabing kidai ki para baya he kerdan kidai ki para ki balaya kit ya ba ha ka imlang ka salang u doktor bat scam marbo udai u founder rengkat bat jong Dr. Ricky bat jong ba Arden ya ka Voice of the People Party bat udai ru u spokesperson jong ka VPP hakipor ba mensua bat menta la IT hai Dr. Erpis rani kum u spokesperson bat menta i shimno ya ka wei pat ka lengkor ban long kum utau kertong jong ka VPP ha ka by election MP Lok Sabha. Nakaliang jong i Dr. DRL Nonglite pat idei i president jong ka Khasi Auto Society hang ni po ka jela ka jongi bat ilalong kom uta unong trei mon sebha uba pej bakhmi habaya dei bat ka ketien ka thelik ka thok katar jong ka jaj benriu Khasi ke jongi bat udon ru hang tei hapo Nehu lani kata ka Northeastern Hill University kom u profesor lani kom u head jong ka department HOD. Dan nakaliang jong ki pat ba ngas ngau bah ban kerpat ya pi ban penpau ya kita ka jing ngau ka jong pi yano pin jit ha ka ni kapor. Pin jit ya u doktor jong ka ketien Khasi lani pi jit ya u doktor jong ka politics. Pi jit ya profesor jong ka ketien Khasi lani pin jit ya profesor jong ka politics. Ki don ki arngut ki profesor hang ne po ka jela ki bala pau bha te Henry doktor marbo udai ubala don bat bala ya Kershan ya ka VPP hadu ba la penjob saungut ki MLA katu katne ki MDC ki bala yo bantau ya ka EC hapo ki HADC bat katu katne hapo JHADC bat la don bentaru ban penjob ya Dr. Ricky EJ Singkon bamkwai hadwaru blai house nem arjar phosau bat menta usim hi ya kalengkor Dr. DRL Nonglite pat ide join menta ha kaseng NPP lani katakan National People's Party nang ni nepok gejala ka jongi hakini kisngi hadin kejing wan kro jong ka party tika don kejing ya per hapdan kini ki arngut wei ubala syakri ya ka party bat wei ubala shu wan khot da ki briu jong ka party ban mi khmat namta ka party te hang ni let's say ila ban ong kombo ong i doktor Amparin ha ki por arjar pusau ha ka election MP yong ba kam dei ka social media kapan ai ka result
jong ka election tang ba ngan ong hang ne ka long ba ka social media ka don la ka jong ka power la ne ka don la ka jong ka bor ban pech perman la ne ban itu manu ban job pat manu ban rem ha ka ne ka election leng ba ki comments leng ba ki jingya kren ka jingya discourse hapo social media kadai ka 100% kabala dap rai lupa manu ba job pat manu ba rem wat ong ba ka social media kam don bentah ban rai ya ka job ka rem ha ka election namar ba ngis ngau bat ni saki bat ngi yo i kendiang ya kata ba kadai ka jingi sha ba ka social media ka don la ka jong ka power la ne ka rule ka jong ka ban play ha ka ne ka bentaru te nakaliang jonga ngam don liang ha ka liang jono ru ba ngasukwa ban bu hang ni kejingkran kalong ba yano pin kersan na pedang kini ki arngut I doktor bat scam marbo doktor jongka politics lane doktor DRL non light doktor jongka ketin kasih